KHYC Sengkme rengkat ke Nehu Su bat KNEP Implementation Committee ke Nehu mentakas ngi ke lekendo Vice Chancellor Bandawa badai ban khot ke jingelang bekerke jong ke Academic Council lani kenu ke jingelang ha ke babarok ke principal ki seng balang bat ki hek sarkar ki di bandon bentalang kenang bakanum kta e kelawai hadin habot. Unang yalam KHYC ubak Robert June Karjarin habak renj gelap pathai kubor ulaong bakajing temu ke Nehu ban pentre kam ya ke National Education Policy Arhajar Arpau kalami kesur badan kiba pediang bat kiba persya. Ubak Robert June ha kajing kendo Vice Chancellor ula panjing syai la ke Nehu kan ai kajing kersan bat jing rap ne ke academic support ya ki college ke bambiang ya ki tiar gitar bat ki wei kajing don kam na ke benta ki kena bakin puli. Kaseng kaloong ru baka jing Shimrai ban pentre kami ke NEP di ban Shimrai de ke Academic Council namar kini ke de ke policy making decision. Na kaliang Vice Chancellor ulukular ba unsa khot ke jingelang ha ka ba endon lut barok kino hikai ki he sarkar jela bat ki kenhun seng balang. Ubak Robert June ulaong baka sarkar jela ka di ban tuklar bat ka di ban krensyai ha ba de ke jing ajing rap ki school bat ki college bat ke Nehu ru ka di ban ai ke 6% ke jing kersyan ki college ha ka puli puthi kenang biki college ha ni ke jela kinum ngau marway nes ngau syai ben. Liang jong ka HYC Sengkme harangkat ka jingadon lang jong ka Nehu Su mentang sengi ngila wan kendu ya UVC haka jing dorangkat lang bat ka implementation NEP implementation committee jong ka Nehu haka jing dalam kemat dari chairperson ibadi kong sungok na education department ti ka jingwan kendu ka jongi ha mentang sengi UVC kalong bahadin bangila yoi kala don ka jing mi artli ki sur haki khubor ki boper halor ka jing rai jong ka Nehu ban implement no ya ka National Education Policy Arhajar ko ti kuma POE kalong ba hadin ba ka Nehu ka shim ya ka rai ban pentre kam no ya ka NEP ha kata ka hybrid model kebomud ba lada ki colleges ki la sngu la ne sngu kwa ban implement ya ka NEP kin implement ti lada ki colleges ki bom patla ban implement ya ka NEP ki dang boot ya ka policy ka barim kata ka hybrid model kalami ka jing kalami ka sur kaba don kiba pediang ya ka don ru kiba kentak ya ka kalami ru ka sur wat na ki nong hikai ki badon burom ki jongi ki ba pen pau ya jing persya hadu ban ong ba ki boycott wat ki jing ya ki jing hikai tikani kala pen long yangi kum kaseng bangi haban wan jing sai ki jing ban implement ya kata NEP ka ka jing bha jong lada implement but ki jing lada ngim implement ya ka NEP tingila keli ya shibun ki jing keli ki ba ningkong du ngila kerjai kalong ba hatu kan Nehu kan INM ya kata ka academic support ya ki colleges ki badon na boleh ko mangitip kalong habang sedang ban implement ya kanu ka policy thamai ki don kambet ya kane ka jing yarap ane kata ka support ni lakali shushu na boleh ko balong mentang ki student ki wala da berung haki colleges ki bofer ki la da berung da katu ko ul syllabus ki la siuru ya ka fees ke jongki katkum ka syllabus ka barim ti hatu kan donam don ke jing kala ha ka choice jong student mata kan donam don ka kandana modern ka pressure ya ki college kumbalong mata ban penbiang kan san ki nong kai ban penbiang ya ki tiar kita ban penbiang ya ki jidon kamboro bat lada ki haban penbiang ya kita ka jingkeli kalong mono ba haban siu kita habakut hi ngitip kalong ba ki haban siu ki samla puli kamut kandon let's say ka jing kiu jong ka fees ha ki jaka puli ki bofer bat kata let's say kala ban kata ya ki kimi ki pa ya ki bahing hasem ki ba support ya ki student sakawai pat ngila kelida ka basai la biang nam biang ki study material nam ta ki nong hikai bat nam ta ki student no boleh la dak lam kot en ya puli kumno bat la dam don kot ki nong hikai ru ki hikai kumno kata de ki concern ki hot ya ki benta jong ka infrastructure de ki benta jong ka jing thung ya ki no kai ya ka sponsorship kata ka di ka mamla ka bangi hab ane keren ba ka sarkar kam lalong bangi ne keren bat Nehu ya kata basa ka wiru ngila bansai na mo beli kumba kami haki media menta kalong ba beli kata ka academic council jong ka Nehu kim simla shim ya ka rai ban implement no menta snam ya ka NEP ngila keren sai la tangke
tang ke executive council jong nehu kala namla ban sim kan karai na boleh la da pinpet ya ke stetu bat coordinate jong nehu ke kranshai ba ya ki policy matter jong kan nehu and hab ban sim rai da ka ada big council but ban chu implement ya ka en sale da ke executive council ha jing so thu ko jong ni ko long kat ya karai ban implement ya ke NEP di ban sim kadi ka policy making decision but haba kadi ke policy making decision ni so ban ong ba kadi ban rai da ke academic council no boleh kadi ke policy making decision tina takadaw gila panjing pensai but kawai da ki jing dawa ki ba naka liang jong ka seng jong ka HYC bat nege bat naka ne usu kolong ba ila dawa na unehu na u VC ba ude ban sim jing kit kle ban penbet e kini ki kenrum kenram ki bami kini kita yo kumbami mata ila dawa ban khot ya ka emergency meeting jong ka academic council la ne kadu meeting ha ka ba barok ki principal but ki important stakeholder let's say ki official na state government but ki seng balang ki di bena don lang ta kanang ba kanom ta ya ka future na apa nama idon kam ke sarkar bukan step maknya phi ka way na ki jing duna jong ka jala me khlia but implement ya ka LP ka long ba kimlong ready ha ka infrastructure kyo kimlong ready ha ka ban thung ye gino kai kimlong ready le si ha ka sponsorship ban penbiang ban thit ikitiar kitar subu mentangan ai nuksa subu menta ki kindon ki college ki ban rai ban ai vocational course on automobile ti hab thit am kitiar ban penbiang kita hab sna am ki kamera ban penbiang kita tila da ka government kam state im ban yara kani hu ti kamla ban ai financial support kani hu kala ta ban ai academic support kani hu kala ban train ye ginong kai kani hu kala ban penmi ye ki kot kani hu kila ban ai ki study material kani hu le se kala ban guide ye ki colleges ki jongi kumno kumno le se ban bill up ye ki study material but ye ki we henry financial support ban thong noi kai ban siutulop noi kai ban thit ki tiar ban tei ye ki infrastructure ki school ki building kata di kamram yang state government tila da state government come step in menta tikanele you tika ikbu bi namar bakani ka NEP kala dai nadu snam arajar ko kamut kolong baka sarkar ka sim lai di kini kam sim kyan ba di ngi dei ka jala ka ba long baningkong ha ki kam ki bom ngim dei ban long baningkong but ngilong ke ba khadu ha ki kam ke bangim dei ban long ba khadu CUAT ru la kanos nam ngimlong ready ki we ki jala la nang mare sakman NEP ru la don ki jala ki implement ngi palong ready ha ngi long ready nantak daw ka impact ka long term impact ka bangidon ngan le thu ye phi ki don ki college ki don ki university ki ba ki paper ki ba ki le ha ki bachelor jong ki dei life house of hoteli paper ni don khat pra paper tila da pin compare u student ba puli khat pra paper but student ba puli life house paper in the past IAS hi in the past CUAT hi na ta ka daw kalong ba ka problem baro hi ka dei jong government imlong ready no boleh ngimdon kita ki beri ki belong visionary ki colleges bopli ki haban siutat e ki no kai no boleh kimla ban su shim ka fees ka bahe na student na ka pot ko kinla sai ban su penbiang daladi lada state government kam set up kadi ka pon ka bakren ki samla jong ni hu ka central government ka ong ba kan implement ya ke NEP ka don ka we guarantee ka bangka 6% of GDP will be spent on education hatu kata aja spend ha education department jongi le la da pihar ka matang hapo le nong hikai ru habiami surok ti banya tang pan yo ya ka bai bela bai hikai tang ya tulop la jong ru tila da ka state government u education minister u chief minister step in ha ka ne ka por ka ba menta ka ba kami ka confusion kumni tila no step in na takadaw ngila dawa ba de ban khot ya ta meeting but nakaliang VC u ayan ngi ko assuran uang ba and sa khot ya ta meeting ke ba andon lut baro ki principal andon baro kita ki teachers organization kumut kum ki MCTA kum ki meta kendon unong ba u laong ru ba sa invite ki civil organization kum ke HYC but ki sing but kum juk ru ke official of state government ngi hapan kerensai la ka state government kala amang kat no tengka nam ta ka implementation of NEP ngi hap ya sai kat no ngut ki no kai ka willing ban prepare kat no ngut ki college phila amang ngi hap ya sai no boleh ladom ya sai kita ka jing kan dei ka boden ki college haba ka boden kan dei college kin le amno kin pen kiu ka fees na mau boleh ki haban thung tidak pen kiu ka fees ka jing
Jadi ya student bagi ki mi pa ka banging iting kolong yo ka jur sa ka drop out. No boleh nda kim la shu ban pa school lagi kun ka drop out kan jur. Tila da kim don sa kita ki kot kim don sa kita ki study material kamut haja ka bangin yo ki samla ki ba khambiang shu kamut ngin yo ki samla ba khamduna shu. Tina ta ka daw kani ka di ka por ka ba state government ka di ban state kan. Ka ban kerensai ya kham tam ya ki jing yarap ya ki school but ki colleges but kum ju ru ka nehu ru ka di ban ai ya kata ka 100% academic support ki colleges ki jongi khnang ba kini ki colleges ki jongi kinom sngo ba ki sai konsuet kinom sngo ba ki sai marwai ha ka ban pentelun kat ya kana kam but sa ka wai ka ban ka leng jong ka seng ni kwa ban kerensai ka long ba ha ka por ka ba kum kani ha ka por ka ba ngidang sedang ban ayat cakmat ban implement kat ya kani ka policy kadon kam ka jing song thu jingmut da barok ya kadon kam ya ka jing teli no boleh lada kam don ka jing teli jong ki student jong ki no kai jong ki principal jong ka nihu bat kam don kata ka support tu jong state government kalong ka ba adu kata bangin yo uso kumbangi temu ban yo na kani kam Dia baga cini kina. Kini tim ihun em kani kajing keren bak visi menta hadian bak kena bau visi ulale marway ulale danbor ba pentrikam ba akarai ban pentrikam ya ka NDP. Bisa ani haka meeting ke basyong menta kalong ka meeting ke basaiso. Ni kwa bakan ka bukan yang garu. Jika ngani tu IP ya kan ka ban implement ya kan ka policy ka habya lembaga academic council. Academic Council dah kalau approve ya syllabus mereka notification kan pak ada ki ini ki colleges kumno ban change ki ya ka prospectus ki subjects badan te hapo ka jing keren hapo kamera po biya keren ngila ikren sepangga kata ka ini ka hybrid mode ka ba uni vice chancellor la lam hapo ki notification ila ini ba kanika NEP kalong ka hybrid mode na ka optional mode ki bamla ki colleges mlele nation ka problem kalong padam kan sadon kata ka arcos asada tap kam habakadu mun man kata okna banlek itu ko ulkus banlek itu ka ini untuk bashim ko ulkus kim prefer ini ba shim kanika new course hangta ngila ya keren ngila emerging mode nakaliang jo visi la kebor ban kot ka meeting kinya don lang bat nongkai ki principals ki different stakeholders banyak discuss isu ka problem bat kani jisha ni tu ipi katkum ka ini ki subjects bala approve academic council ka perbak labak bat ki subjects ki bala refer ne bala ai ki principals ka perbak labak ki don ki ketukan ni ki bam don dah apa ka ki klem implement ka klem approve ka academic council di dapat hakum kata kalian ru ni kumbau ni vice chancellor le dan bor hak ta kalian ndre pra hak jing yakran ke bamenta pengastu ba vice chancellor habakadu wa himan dan ejiktre langi na kalian jungi ngani tu pi hapor benirung spo ngilaong ba ngingim der mengi persa NDP ndre ka jing sim ka decision na karai ke bala hakdak ke ba klaim dapat kat iki jingduna ne jingtam kalau Kabut up ya kata kajing mi na kajing yalang ban ikot visi. Ngin up ya kata ka visi wang man kot ini singi man kata meeting kiba comprise lu Kabut up ya kata ngin up ya kata